This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Na kajing mampatyo ya orang ba Shnong bapura ke Shnong mongap klik Shnong kala Pynlong ya ki Nongshong Shnong ha ka absan tarik ujiliu a hajar arfusan ban ya dakarali pat ba haringkat kajing rak plakat bat kajing Pyrta Pynrem ya Lyngdoh ka Mawphlang bandawa Pynlong no ya ki Elekshon Jied rang ba Shnong bapura ha ga ni ka sngi ki Nongshong Shnong kila Pyrta Pynrem ru ya ki nong yalam Shnong ki bakin thup ya u acting rang ba Shnong ka mongap klik Shnong bat kila ya dawa ban yo da kajing Jied rang ba Shnong ka bahong ki Nongshong Shnong kila Pynlong ya ni karali da kabasdang na klik Shnong bat ban ya penkut cha office Lyngdoh ka Mawphlang ni dawa ni dawa ni dawa ni dawa yo Lyngdoh ni Pynrem yo Lyngdoh ni Pynrem yo Lyngdoh ni dawa ni Pynrem yo Lyngdoh ni Pynrem Ni dawa ya ni dawa ya ni dawa ya ni dawa ya ni Pynrem ya ki bakwaran basrong ni Pynrem ya ki bakwaran basrong ni Pynrem ya ki bakwaran basrong ni Pynrem ya u acting ni Pynrem ya u Lyngdoh ni Pynrem ya u acting ni Pynrem ya u acting ni Pynrem ya u acting ni Pynrem ya u Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya